khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Urkaliar hynne ka sngi ha ryngkat bad ki samla ki la hiar ban jurip ïa ka madan ha Urkaliar kaba la shu ih shrah haduh mynta. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang ki nongïalam shnong bad ki samla ki la pynpaw ïa ka jingthrang ban pyndonkam ïa kane ka madan ba kin ïoh ban ïalehkai bad ban kilan met na ka bynta ki khun samla jong ka shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki shnong kiba marjan bad ruh ban pyndonkam ïa kane ka madan da ki balang bapher bapher ban pynlong ïa ki jingïaseng. To ngin sngap kaei kaba kine ki nongïalam shnong bad ki samla ki don ban ong. Nga te nga wan bat kam shnong hangne naduh 2014, te naduh 2014 ruh nga ïohi ba ka shnong sah beit kumne. Te mynta ka la kham khuid khyndiat namar ngi la ju wan lehkai beit man ka por. Hynrei te phin ïohi beit hangne ki don lut ki mo. Te katei ka bynta lei te sha rud lei jong katei ka sanyum lei te ka dang painkhnam ïa suda shatei. Phin hap bol shatei te mut tang ban ïa kha ruh ïa pyrkhat arsien. Te mut ngi kwah tang kata hi ngin ïa pynkhuid. Phi ong kane jaka ka dei jong ki sipai, ki kam ki sipai. Em long haduh mynta ngim pat tip namar ba long ta ka daw mynta kane ba ngi phi peit ïa katu ka press briefing ba ngi ai ha u bnai April ruh ba ngi khot i Deputy Commissioner ïa ngi ba ngin ïakren ïa kane ka phang ruh ngi la kren shai hi ba long ngim tip mano ba don case ïa kane jaka, mano kita ki two parties kiba leh case hangne. Te ma long ngi shu i ba ka i long sait met pat ba kan shu long kumne mo ba kan shu i dap da ki la long no, it's a den of all social evils te. Te ngi ba kum ki lade ba ïeit sports, ba lehkai football, ba sngewtynnat mo ban ïa kyntiew ïa ka sports, ngi i ba kawei shuwa ba kane ka jaka ka la i long sait met palat. Bad kaba ar ngi i ba kane ka don ka feasibility long ka don ka long ngi lah ban pynconvert ïa kane sha ka good football ground kein. Ngin ïa benefit baroh khoit kein. Long kam dei tang ka football ground ruh, ka la long it's a ground for all the sporting activities kein. Kum ki skul, mynta ki skul ki lah ban pynlong ïa ki inter school sports meet jong ki. Annual sport. Ki annual school sports meet jong ki ruh. Te mut ki la ïoh utilize ïa kane kajuh ïa ka ground. Te mut kum ki balang ruh bapher bapher ki donkam ban pynlong jingïaseng ne ki pyn, kum ka Seng Khasi Nongmynsong ka shu pynlong shad hangne. Mut kum kita ruh kin ïa don lang kein mo. Mut kiba ngin ïoh pyndonkam beit kan dei beit tang na bynta ki religious gatherings bad ki sporting activities. Te nga tang lano hi ka season nga da tharai da dei ba ka la permit ka government kin sdang hi ka season ruh. Te mynta ba ngin shu practice ha ka madan kaba rit, ngin lehkai ba dei hapoh madan ba heh, ka jynjar ngi ban execute ïa ki same drills mo. Te best example ngan ai phi, shu buh mynta ngi practice ki set pieces kum ka corner kicks ne katai. Ngin leh mynta hi madan ba rit. Te ngin da ïa kajuh ka drill ngin execute ha ka madan ba heh ngin ym lah. Teng teng ngi shoot kam poi ruh tang hatu ha box. Te mut ba ngin practice ïa kata ba ngin ïoh ka good execution ïa ka practice ruh ngi donkam beit ka standard size hi. Te kumba ngi ïa sngewthuh i mynne pat ngi ïa wan ngi dei player football i lade ngi sngewthuh kane ka madan lada ngi ïoh i ban pynwandur ne ngi la ïoh ïa ka standard size. Te kumba long mynta hi in and around Pynthorumkhrah hangne hi ki don lai lai football club ne. Nongmynsong bad ka Mawpat ka don ha ka third division. Te ka Shyiap ka don ha ka second division. Te mynta ngi tip ba ngin ïa practice ne, ba ngin shu leh ap ïa te madan polo ka jynjar ha ban ïoh ki timings ban ïa lehkai namar baroh khoit ki la shu ïa wai lut ïa te ka madan polo. Te mut da ka don kane ka option hangne ne mut kum ka Nongmynsong Football Club, kum ka Lumshyiap Football Club, kum ka Pynthor, baroh khoit i kine ki football club kiba don in and around kine ki area ki la ïoh ban pyndonkam ïa kane na bynta ka football practice ka jong ki kein. Te ngi ngeit skhem ba lada da ka jingintervention jong i Honorable Deputy Commissioner mo, te kum ngi ruh ngi kwah i ïa kata ka ba ngin ïoh ban pyndonkam ïa ka madan. Te mynta nga sngewthuh i Deputy Commissioner i la pynshitom na ka level jong i, i la wad shuwa mynta i la ïoh shuwa kiwei ki party ba ai case shuwa i la phah kot sha ine ki MES, ki la phah copy lang sha ngi ka shnong. Te nga sngewthuh in sa sustain lang sha kiwei ba dei ki land owners. Te mut ngi sngewthuh i lada ka dei kaba dang long bottleneck kaba ym lah ban dispose so easily te for the time being ngin ïoh pyndonkam ngi ka jaka na bynta kita ki kam babha. Nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa i Deputy Commissioner ba i la ïarap ïa ngi khyndiat ba la ïalam ïa ngi sha kane ka liang nga tharai ka la jan hi sha ka thong ba ngin ïoh ïa kane ban pyndonkam ïa kane ka madan. Te phi la i hi tharai ba kumba i Bah Sam i la kren hangne ba bun kine ki ka madan kaba sniew kaba pyndonkam da kaba bun ki wan ki briew kiba ki wan ïa dih, ki wan ïa wan, ki wan bret met ïap. Te tengkhat kine ki khyllung kiba ïalehkai hangne ki wan ki lehkai, ki hap ïalehkai ha ktieh, ki hap ïalehkai ha kine ki madan kaba duh kaba ym ikop her ban ong kata ka madan kaban ïalehkai. Te lada ngi ïoh ban pyndonkam hok lane ngi ïoh ban pynbha ïa kane ka madan, te ngin ïoh ba ki khynnah baroh kin ïoh ïalehkai ha kata ka madan kaba paka, kaban ïahap kata ka madan ban ong ka madan ïalehkai. Te ngi kwah ba lada ngi ïoh ïa kane ka madan ban pyndonkam, ngi kwah ba ngin pynïaid kum ïa ki tournament kiba ïaid baroh shi snem, ka mut ka bym don jingsangeh, khnang ba ki khynnah kin long kiba, kin don kata ka mynsiem ba kin lait na ka jingsniew, kin lait na ka jingdih jingbam kaba sniew kiba i mynta ka pyrthei kaba la i shyrkhei kaba kum ha, khamtam kane kaba ngi sah ha shnong jong lade ha Nongmynsong, la bun kine ki nongdih drugs. Te ki khyllung khynnah iba tang 12 snem, 13 snem ruh nga i ki la ngat ha kane. Te mynta la bun sha ki nongtuh. Te ka jinglehkai kam don shuh. Te nga i sangsot, nga i sangsot bha ïa ka shnong jong ngi ba ngim don wat tang ine i madan ba ngin ïoh ïalehkai. Te lada ka don, te ka mut kum ma ngi ki khynnah kiba ngi ju lehkai kum ka Sport Club Nongmynsong, ngi lah ban ïalam ïa ki. Ngi lah ban ïalam ïa ki, ka mut ba ngin ïalam, ngin pynïaid ïa ki tournament, ngin pyn practice ïa ki, ngin pyni ïa ki ki lynti kaba bha ba kin lait na kine ki jingsniew na kiei kiei baroh. Te nga kyntu ïa ki kmie ki kpa ruh ba kin phah, ba kin care, ba kin take care ïa ki, ba kin lait na kine ki jingdih kiba pynsniew, kiba pynduh ïa ka met ka phad jong ki. Te kum ki nongdih kiad, nongdih drugs nangne kiba bun bha. Ka la long, kane ka la long kum ka jaka, ka la long kum ka jaka business jong u drugs, ka jaka business jong kine ki nongdih kiad, ki ju ong ka pugu, kiba wan dih kiad, da dep tu phi i tharai ba ka plastik hangne ki shu ïa bret kulmar, te u wan u thiah hangne baroh shi sngi. Teng khat ki mih na ïing ban leit bylla. Te na ki ka lok ne tharai ki la pynsong ja, pynsong ïew ïa ki. Te ynda la wan ki wan hangne ki wan dih shuwa, da la dep ki la ïoh thiah hangne, ynda leit sha ïing ki la leit kynjat khiew, ki la leit shoh lok shoh khun. Dei tang kata hi long ki, ka mut ka life jong ki ruh ka la shu kut hangne. Te ka ba khnang ba kin, tang ba kin ai lad lam ïa ki briew ba kin ïaid lynti da kaba khuid ïa ma. Kum na ka liang ka sport club jong ngi, na ka liang ka shnong jong ngi, ngi la bun sien ngi la ïa pynkhuid ïa kane, ngi la sar, ngi la ïaleh katba lah, ngi la ïa ap miet, ngi la ïa beh, teng khat ngi la ïa bom ruh ïa ki nongdih kiba wan pynjakhlia, wan pyni, ngi kwah, namar ngi kwah ba ngin sumar khuid ïa kane ka madan, namar kumba ngi hi ngi la im, ngi la ïalehkai ha kane ka madan. Pat ju don re mano mano ruh ban wan tuklar ïa ngi ne ban leh mano, te ngi kwah tang ïa kane hi kawei ka ba ngin ïoh ban pyndonkam thikna ïa kane ka madan, ka mut lada ngi la ïoh ban pyndonkam kumba ong i Bah Sam, ba ngin ïoh ban ker nangtai, ba kin lait na kine ki jingsniew. Te lada ki la khang nangtai, ka mut ngi la ïoh pynbha ïa kane ka madan. Te ka mut nga tharai kan sa jah hi kine ki baroh kine ki jingsniew kiba wan, kiba ju wan hangne, khamtam kine ki jingbret met ïap. Kane ka madan ka hap ha Urkaliar ne Nongmynsong? Te kane ka hap ha Urkaliar. Kane ka madan ka hap ha Urkaliar. Te kaba mih hi te ka mut kaba ju pyndonkam hi ka dei ka Nongmynsong Sport Club hi kaba ju pyndonkam hangne. Ki nongshong shnong jong ka Nongmynsong hi kiba ju pyndonkam ïa kane. Lait nangta ym ju don ba re hi re ban wan. Ngi hi kiba naduh mynshuwa ba ngi dang rit haduh mynta ma ngi hi ba pyndonkam ïa kane ka madan. Bad katai ka madan, ka madan ha Urkaliar, kaba long ruh ka jaka ba ïoh ban pyndonkam ka jingïalehkai khynnah shnong baroh. Te la slem ba kato ka la sah kumto hi, naduh ba nga long rangbah shnong mynta la 26 snem nga la long rangbah shnong. Ka sah kumto hi ka jaka hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka sipai MES bad kita kiwei kiba ïaleh kes kato. Te ngi na ka shnong la, te ki snem ngi la ïa pyrshang kumno ban ïoh kylla. Namar ki khynnah samla tang kato hi ka dei ka jaka ba ki ïoh ban ïalehkai. Lait nangta ym don jaka shuh shano shano. Baroh ki khynnah na Nongmynsong, ka Umkaliar, nangta kine kiba markhap shnong Dem Synñiong ruh, ym don jaka shano shano. Tang kato hi ka jaka. Te shu ïaleh beit ki khynnah haba don kano kano tournament. Da pan jingbit ruh u sipai ruh um lah ban ai jingbit. Te kita kiba ïaleh kes ruh ngim ju ïoh ïakynduh ïa ki. Te kaba la buh ha jingeh kaba khraw ba. Te kham bun sien hi shu ïalong ka long beit ki jingïalehkai hangto. Tang ban pynbha ïa madan ngim ju ïoh. Ju shah mano mano ban ktah ïa kata. Te ban ïa long bha ha ka dur kumba long ki tournament sha kiwei kiwei ki jaka ki shnong ki thaw ruh ngim ju ïoh lad. I la shu ïalong bad bun sien hi ki samla jong ngi ki mynsaw ma ka long ruh kharam tu madan. Te ngi la ïa rah hi ïa kane ka kam naduh mynshuwa shuwa ban sdang i Bah Sam. Ngi la ïa pyrshang na ki nongmihkhmat bapher bapher ïa kato ka kam. Tang ba ong kumno haduh kane ka sngi ka khlem urlong ïa kata. Te dang ha kine ki sngi ki bnai ba la dep mo, ngi sngewkmen ba baroh la ïadon lang ha kawei ka sur. Ka shnong jong ngi Nongmynsong, shnong Urkaliar, ba don i Bah Sam, ki seng bhalang, ki seng samla, la ïashim bynta lang ban thoh noh sha sorkar ba kan leh ei ei ïa kato. Te la shim kato ka jingthoh, la ai sha DC. Bad ngi sngewkmen shibun ha ine i DC ba long mynta, i Kong Laloo, la shim khia ïa kane ka kam, ba ngi ïohi da ka shithi kaba i la thoh sha ki MES mo, ban khmih ban peit ïa kita ki kot slap. Ma ngim sngewthuh sngewthuh kato ka la shu sah kata ka jingïaleh case kaba katno phew snem shu ym ju kut lano lano ruh. Ym ju sngewthuh lano mano ban long trai, mano ban ïoh. Te ka la shu buh ha ka jingdum ïa ngi baroh. Ma la kumno kumno ngi kwah kato ka jaka ba ki samla kin ïoh pyndonkam ka. Ka lawei jong ki ha ka jingïalehkai. Ki da ban thaw ka form of employment ïa ki ruh mo, kum ha ka liang ka sports. Mynta lei te mo, da phi dei u ba start ban ïalehkai football, ïalehkai kano kano jingïalehkai cricket ruh, ki ïoh ka lad ban mih na bynta ka shnong ka thaw, na bynta ka state, na bynta ka ri ruh. Ngi i bun kiwei kiwei ki state ki la shait shait ki kiew. Ngi phi dei ngi dang sahdien, khynnah kiba start jong ngi mynta la ïa tymmen bapli khlem ïoh lad shuh. Te hynrei ngin ym duh jingkyrmen. Ngi don ïa ka jingkyrmen ha kawei ka sngi kan don ïa ka jingpynbeit ïa kane ka kam. Te na ka liang ka shnong, kum u rangbah shnong Nongmynsong, nga kyrpad ïa i DC jong ngi kan, Kong Iswalanda Laloo ne. Isawanda. In ïarap ïa katba lah ban pynbha pynbeit ïa kato ka kam. Ba lada ka dang shong sah ha ka court hi ban bishar, te kata ka madiah la ka jong ka kam. Shah ïa ngi ba ngin ïoh pyndonkam ha ka dur kaba itynnad ïa ka madan. Te ynda la rai ka court shano shano ba jop, te ngin sa ïakren bad itai ba dei trai ïa kata ka jaka. Mo Bah Sam? Ngin sa ïa peit lang, ngin sa sngap lang kaei kaba ngin ïa kren lang. Nang ba ki samla jong ngi, ka lawei jong ki kan don ha ka jingïalehkai. Kata dei ka jingai jingmut jong nga kum u rangbah shnong. Ka long kumno ka jaka te bapli ngin shu pynbor ïa kata. Hooid ka dei ka jingkyrpad jong ngi. Shah ïa ngi ba ki khynnah jong ngi, ki club jong ngi kin ïoh pyndonkam ïa kata ka jaka. Te i DC nga tharai iba bat ïa ka aiñ te i sngewthuh ïa ka lynti kumno ban leh. Ïa kata te ngim lah ban tuklar. Te kata ka shong ïa ka jingpynïaid ba stad jong ngi. Te ynda ngi khmih lynti ruh ba in ïarap ïa ngi, kine ki thaiñ shane kan, ba kan don ka jaka ban ïalehkai. Khlem ka jingjaka te ngim lah leh ei ei kan. Te kata ngi ap beit ka jingkhmih lynti leh ei. Hooid ngi i ba lada ka jaka ka shu sah kumto bad ym don ba ïoh ban pyndonkam pynïaid bha. Te ki samla haba kim don jaka ban ïalehkai ki shu lap mynno ha kiwei ki kam. Te la duh ka jaka ïalehkai ym don jaka hano hano ruh. Ba shu ïalap mynta shu shang, ym noh ki shu shang sha rum sha meng bapli mo. Te ha kata jingshang te don hi ki mongop ki jingpynshoi. Te kaei ba mih nangtu ngi i ki mih ki jingdie drugs, jingdie kiad, ki dei kitai. Te lehse da ka dei ka madan ba ngi ïoh. Nga tharai ka dei kawei ka lad ba ngin ïoh pynduh noh kum kitu. Sien ba ki seng ki club, ki samla, kin ïa don bynta lut hangtu, ki shnong kin ïa don bynta. La ïoh ban pynphyrnai tu ka jaka. Te kino kino ki jingsniew ba don hangtu ruh lah ban rah pynkhongno ïa ki. Dei mynta phin dei kren ïa no u samla u ïa ai jaka ïalehkai. Ai jaka ngin pynlut por. Ngim ïa ai te ngim don jaka te ngin shu lap miet noh kane ka ïa. Te nga sngew lada ngi ïoh ne ka jaka kan plie ka lynti. Namar phin shu leit khang ïa kitu ki ei mynta te katno sien la ïa pyrshang. Ngi ïa la, ma ngim don ei ei. Te lada kaba ïoh tu jaka lehse kan plie ka la ban pynduh noh ïa kine jingsniew. Haba ïadei bad kata phi ngi don ka jingpyrkhat ïa kata namar ba katu ka jaka lada ka long hi ba kumta ba ngin ïoh ïa ka. Kynthup lang kine ki ar lai shnong ma khap kan, ym ong ïa tang kawei ka shnong. Ngin ïatrei lang ha kajuh ka mynsiem kan. Te lehse ngi lah ban wanrah kano kano ka kynja developmental plan ha katu ka jaka. Kaba ki khynnah kin ym don ban por shuh tang ban pyrkhat kiwei kiwei kam. Lah ban don ka indoor stadium, lah ban don kano kano ka stadium kaba ka jaka kaba kin lap miet ban pynlut por ïa ka jingpyntbit ïa lade. Kan long ka training ground kan. Na ka bynta kata ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta kata ka jingïalehkai ba ki donkam. Te kita ki skim ki bun bha ha ka sorkar. Tang hynrei lada ka lad kam plie, lada ngi don ki jingthmu ki don ban shna ruh, ka lad kam plie ïa ngi. Te ka jingthmu jong ngi ym dei eh tang ba kan long madan football, kan long ruh a recreational center. Kata ki donkam bha. Kin don hangto ki jingpynbuh ba ki khynnah. Lada ka don ka gym kaba rit kaba biang. Don ka swimming pool kaba rit kaba biang. Kino kino ki jing recreational center kaba don hangto. Kaba na bynta ka sports ka. Kata dei ka jingthmu. U nong kaba shyrkhei ïa ka lawei jong ki samla. Kata dei kaba ha khmat ïa ka ngi. Te ym don lad lynti shuh kumno ban ïarap ban kyntiew ka imlang sahlang ïa ka jingmyntoi jong ki samla jong ngi. Kynthei bad shynrang kyntiew lang. Bad ngim don kano kano ka recreational center hapoh shnong hapoh thaw. Ka la ïar, ka la heh ka shnong, la bun ki samla, la bun ki briew. Hynrei wat shano shano ruh ym ïoh jaka. Namar ka pyrthei mynta ka dei pyrthei ba rem. Ban ong ma lei thied jaka te kaba eh. Kam lah shuh ïa kata. Ka shnong ka la pyrshang ïa shipor. Tang ba ki lad kim shu plie ïa kata. Te ngi khmih lynti ka dei kane kawei ka lad. Namar kane ka la dei ka jaka kaba la ïalehkai naduh por hyndai. Kam dei ba thymmai kane ka jaka. La ïa pyndonkam bad Rynjah, bad Pohkseh, bad shnong jong ngi baroh ïa pyndonkam naduh kito. Tang ba kumta ka jingpyndonkam bym long man kata ïa ka madan. Shu ïaleh bad kharuk kharam katba ka long. Te hynrei ka jingthmu ka long ban pynbha, ngan kane tang na thmu. Te ka jingmyntoi kan wanrah ka environment baroh sawdong. Kita ba phi ong kita ki jingdih, ki jingbam kin duh lut, ki jingwan bret ñiut khlem akor kin duh lut. Ngin ïoh ban pynïaid. Don ki khynnah ki kwah ban pynlong jingïalehkai bapli. Te ki shu ïarah khyndew pynbha madan khyndiat. Mo ban lait ta ka jinglong kharuk kharam ki maw ki ta. Ngi ïoh jingtip ba ki wan na ka bor jong ka MES. Kata ka jingkhubor ba ki ai samla ïa ngi ki wan khang ki ong kane ka dang don hapoh ka case. Phim long ba kata ne ban leh kumno kumno. Kumba ka shu long kumto hi pynhap pdiang. Te la ïa sngewsih bapli khynnah ïa kata. Na kata daw ngi la hap ïa mo pynpoi kane ka case sha DC. Ban wad jingtip bha bniah bha ïa kane. Te kata ba ngi khmih lynti. Bad nga katba nga ïoh ban pule ka jingthoh ka long ba ban shu pynlyngkot ka long ba u pyni, i DC i thoh sha MES bad pyni ita ki kot ki sla kaba ïadei bad kane ka jaka. La ka dei ka jaka jong no ne ha kano ka bynta ka don, la dei ha ka don case ne kano kano. Ka don ïa ka shithi phin sa ïoh ïa ne ba sa peit.